Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Nakajinyo iya kajingbon ki kali ki bayat klam da Pyndait yaki number plate ki Biang la ka long syakmat ne sadin. Ka office traikam u Commissioner of Transport ka Sarkar Jilla kalapan mi da ka hukum ban batha yaki kali bakin Pyndait da ki number plate ki badan yaki High Security Registration Plates HSRP. Kat kum ka hukum ka balapan mi ha ka henrio to jemmang arja arpun rio laong bakidan ki kali wat la kidan ya ki registration number henry kidai ki bamdan ya ka high security registration plates laong bakani kidai ka jingpan ken ya ka hukum jong ka Supreme Court bat kum joru ya ka rule sanpau jong ka Central Motor Vehicle Rules kat kandai spa prapu kandai ka babtha ya barok ki kali ban Pyndait ya ka high security registration plates hakmat bat hadin jong ki kali laong ru balalap ya ka Kyndon jong ki kali he ki bakit mar haki than khapot ki bamdan satya ya ki HSRP ki number plate nalor ka jing bamdan ya ki kot ki sla ki Biang kumta la kentu ya ki try bat ki nongnya kali ban Pyndait no ya ki HSRP hakmat bat hadian ki kali kat kum ka rules sanpo jong ka Central Motor Vehicle Rules kat kandai spa prapu kandai ban don ya ka certificate of fitness kat kum ka section sanpon rio ka Motor Vehicle Act kat kandai spa prapu pra ka PUC certificate kat kum ka section shispa khandai po in bracket R ka Motor Vehicle Act kat khandai spa prapu pra bat ka rule shispa khat san ka Central Motor Vehicle Rules kat khandai spa prapu khandai nang ta hap ru bandan ya ki kot kisla ki Biang kentop ya ki registration certificate ki RC insurance certificate road tax ka driving license nalor ki we ki kot don kam kat kum ki Kyndon ka Motor Vehicle Act kat khandai spa prapu pra Syuk ka sithi kala kado ba ki try bat ki nongnya kali kin hap ban bot renti yaki Kyndon an ha ka ba Kyndon ru ka jing talasi ha keleng ka jela halor ka ni ka benta bat lada lap yaki ba pen ken yaki ni ki Kyndon kin ngat haki Kyndon an kat kum ka Motor Vehicle Act kat khandai spa prapu pra Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? ha ka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha Pyndon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya